Man la ka taïew ba khadduh jong u bnai, ki rangbah jong ka Balang Shnong Mihmyntdu Parish Jowai ki pynlong ïa ka jingïakynduh lang kaba kyrpang ban ïashim bynta ha ka jingduwai, khamtam ka jingduwai ha u Joseph Bakhuid uba dei u nongda ba la jied jong ka seng rangbah hapoh ka Jowai Diocese baroh kawei. Ka jingpuson ïa ka ktien U Blei ban ïasyllok para rangbah bad ban ïaphylliew jingmut lang halor ki kam bapher bapher jong ka seng. Ha kane ka taïew ba khadduh jong u bnai Risaw ruh, kaba dei ka sngi U Trai, ka 27 tarik, la pynlong ïa kane ka jingïakynduh lang ka jong ki hangne ha phyllaw ïingmane jong ka Dohnud Bakhuid Tam U Jisu Mihmyntdu. Bad ha kane ka video ngin ïa ïoh ban sakhi ïa ki katto katne ki bynta jong kane ka jingïakynduh lang bad ka jingïasyllok ka jong ki. Lada phi pan ei ei na nga ha ka kyrteng jong nga, ïa kata ngan leh. Jingpule na Gospel katkum u Ïoannis. Lynnong 14, 14. Lada phi pan ei ei na nga ha ka kyrteng jong nga, ïa kata. Jisu kam u tip ïa u, ym em ju sngewbha u ïa ki jingkam jingleh bha ïa u. I leh kam ki bru, u lai ha te, ha te ki kam u da, i kam u sa. I leh u jingsngi, i kam u bha ki. Kar nang ini. Wan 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 i bun sien ha ka jingim jong i khamtam kam ki rangbah. Ko pan i ïoh. Ym ïoh i kamon ka pynmoi i ktien jong U Blai u ong. Ko phin ïoh i ha u tok kam na ka. Ka kam sngewthuh i ha u pan ka wan wan ïoh. I tok pan bakla. Ngi pan i da ka i ïoh mynsiem i waroh i dohnud i waroh. I ti ha U Jisu. Nang wa kata ka jingpan jong i. U man ko u pdiang hun ha u. Kata ka jingpan jong i jingkwah i. Ïoh i ka. Primary unit. Primary unit was sngewbha itu em ini ki ex.